Nakadaw jong ka jinglang kensan hapo kamadan first ground ka Shillong Sports Stadium kabala siang da u artificial turf kabala jia ha ka shiteng sngi jong ka khatsao trik nailar hadien ka jinghap slap kensan ha ka nong ba Shillong kumtaru la haban pensange no ya ka jinga khun jong ka kalamiet jong ka lempung yele kai under 20 fourth division football league balaya khun hapdeng ka Light Crow SC Persha ya ka Maukria West SC Kania ka jinglang jong ka kala penlong ya ka SSE bahkan haban pensangi no hisendon ya kani ka jingele kai namar watla kani ka jinghap slap kamdei ka bajur hendrei ka kam simlala bahkan tan chapo hakaba shipor kala sulang haju kat hadu baka bol kala super hasla jong ka ya kani kamadan ka sorkar jilla kalamang duna hadu khatsau klur tingka kabamut ba nalor ka jingsiang ya u artificial turf ka sorkar kalamang pisa bahkan penyang biang da ki weipat ki floodlight bat kumju bantai biang ya ki khandai tili ki jaka syong ban petkai ki patba kabadai na kaphang jong kamadan second ground bat kumju na kaphang jong kawa khra